Hello guys, hello. Kumno phi long baro nga akhoble ye phi bat ngap nyang sung pharu akan ka channel junga bat nga karpat ba nang ne shakmat ba perlok sung pha se to se ya ai ka jing kersal jong phi ai ka jing lailu akti ka mon ga dyang jong phi khna ba ka channel junga kan long ka ba prof ma ha po ka YouTube channel te nga kwa ba perlok baro ba phin ya share ki WhatsApp ki Instagram ki sakino kino ki perlok jong phi khnang ba kan ka channel junga kan long ka ba nang kiu mo te ngakwa ba phin like ba phin share ba phin subscribe ya kan ka channel khnang ba kham tami kitu ki bedang pe nang kong te ngakwa ru ban ong ba ya kitu ki perlok baro khoi ki bala ya pe ya kan ka channel junga don ka to kan ngut te namar ba ka channel junga kadang syun pli nang kong mantamo te ngakarpat ba phin ya subscribe ba phin support ya nga khnang ba nga ngan la ban le ya ka ke bangan le ngam ta jang phiru kum ju amde ka jing men toy tang hanga simet re ka jing men toy nang ta jang phiru kum ju nga ong ye phi perlok baro amde ba amde like na kan channel junga phinam yo sho ya ki be channel hoy kata nganut ban kular phi bat nganut ban ong ba like na kan channel junga phinam yo sho ya ki be channel namar baling ong komta hakan ka channel junga nganura ki jingroi barem ki jingroi ki ba hindai ki jingroi ki ba khamrim ye te nalor junga taru nalor chung kita ki jingroi barem bat jingroi ayung tomo te nga wara ru nga wara atar ye ki ya ka free recharge na kam ta jong pi pe perlok ngong e pi kumbangala mo ngala register hakan ka channel junga baka ka all music video songs nang ta free recharge but hakata ka free recharge ngala dep ban kular phi bat don ka netali ki videos ki bal ngade pan like tang ba don reba support don reba page but don reba subscribe ru tenga ko aba pin subscribe no kham kloi bat sa share ru se ki perlok chang phi ba ngan yo ya kata share subscribe bat subscribe kan ta ga westan endang la ban monetize kan channel junga na hang takin perlu ngan aya kata ka free recharge fi hoi si sia perlok 6% ngakular fi ngan ban kular lada pipet hakani ka PTM junga pe menta ya mentah ngampat dan pisah ngani PTM tang ba ngakarpat fi ba pin subscribe swa ba pin pendap swa ya kata ka share subscribe but subscribe kan ta ka westan te hadin ka tangan sa le ya kanika free reset te hang ni mentang alala ban plead ya uni PTM junga pinyu i baka katno ka balance junga ka don to ngan pen i phi song bhai sa parlok kan dia ap kan dia parlok ma wat sung e ba ngam te berkatut balaikum ne to kalami ka PTM junga te hang ni ru ap ngan sa pen i phi hang ni PTM wallet to ngam plit ka PTM wallet to pin i baka balance junga hang ni PTM kalong arpiu dengka tang arpiu dengka to yam tau benai ngam patla ban le ya kane ngam or ngam ta ngala baka tang balong yam tahi te ngadang don arpiu dengka te lada ka channel junga kala kiu kumba share subscribe nang ta sausar kenta ka western over kata te kamot ba ngaban sira ban le mo ikne nambar ngala keluar kumba ong kum tahi te perlu nga kular pi sisa 6% kane ka channel junga kan wan ra sapi ya ka free recharge tang lada pila subscribe tang lada pila support ya kane channel junga hoi te wat sung phala bar wat sung wat
Ngatarai one perkata kum de kum taru long hakni jang la warna ya kana channel free research Andre endang la i bangala upload ki videos ki ba rimo kum ki jingroi barim ing to te don ki ba support bat don ki ba subscribe ju te ngala change biang ya kana channel junga naka free research chaka all songs music videos te ngan wara ya pi ya ki jingroi barim ngan wara artat ya ka free research nak ta jang pi perlok so bahaya subscribe but ya share sekui ke perlok jang pi kenapa endang la dap ya kata kasih share subscribe but sau jar kenta ka basta endang la ban monetize ya kana channel junga ngan sale ya kana ka free research hoy wat ko slide nakam ta kana ka 27 rupees kanete kamder ta jang pi na kamder kam ta junga handai ngan sale e pi ta ka were ka application lane ka mo ka kepala ban research nak tajang pi ngan research sia free pi tangba pila pe ini emperlok ya to ke videos ke bangala pen ino ko pi hakane ka channel jungahi ke bangala upload bangan sale ya kane ke free research ndang ladap sejar subscribe ban saujar ndak ka website ko bangala hak to ke ka videos de ngan sabu ya kaling jong to ke videos hapo jong kanehi ka video hapo ka description lan ngala ban arroha ka comment section te pila ban pe ya ka te pin so sastu pin sa ngutu ba kumno ngala batang to bat kumno ngala le hang tu te hang to pila ban yo i bat pin tip ba kumno pila ban yo ya ka free research bat kumno pimla ban yo ya ka free research ngala batai artat ba endang ladap ya kata ka kumbang ngala temu lada pila ya kersian sisya yang ngate kumtahi tengala le kato ngakarpat bapin support bapin like bapin share sikui perlu sampai nadang ladap sisya te sisya promise 100% ngan kular ya pi bangan research free lada pila long ki balak kloi ban long ya kane ka channel junga ki subu la ban kumba pila ban long ihman para lane i mana mo ibadai hakana ka channel te inlong be i para junga lane i hanman junga ru mo te kibala kham san kibala kham rang ba te kila manlong ki hanman lada kiba kham hapo junga te kila manlong ki para te kam tamo pernok te yaman tahing la don kumba arp khandai snap hi mo pernok te nalor junga ta ka arp khandai snap junga te lada pidei iba khat pra khat nyo khat rew khat san e te ngalong para lalong hanman lalong kumno me phi te kumta te nganom bata slam shu ban nganom kwa shu ban pan slam ya phi ka por jong phi ngaru ngan bat ka por jong phi piru phin bat ka por junga te ngakwa ba phin pelai por khnang ban ya pe dep ya kana ka video junga anda pila dep sa subscribe sa comment sa share sikwi perlu jong piru te khnang ba ki perlu jong piru kin sa tip ba kane ka channel junga kan long kumta te ngan sa le ya kata ya ke badon kam dalanga dap si jar subscribe bat sa jar kanta ka western si sia perlu ngakular ya pi ba pin le ya kata bat nga kermen ro ba pin le hi ya kata ka bangala kular hapi te don bak ublei ba on kurku kurdo ya pi ba pin don hakmet ka bakoi bakya ba pin don ro ka jing trajing kta jong pi ba kan long ka basis so na ha unu usnem arajar arpu te nga kular pi ba sisa 100% ba kan ka free research junga kan long ka ba mento ye pi bat yang aru komjo ko blesibo